Hakanega por ngakwa ban yasam mat phi ya ka wai ka subject ka ba ang nadu menno ka jiu kami. Tung inya pai kumno ka ktin ublai ka ang. U Abraham udai ukpa ka jingai. U Abraham udai ukpa ka jaj ban riu balai kerkhu da ublai. Haka kitab Genesis khat saw kalanong ka khot ka ba khat lai. Laong u Abraham udai u Hebrew. Bat ki Hebrew kidon laka jong ka ktin ban kren. Kabamut ki kren da ka ktin Hebrew hi. Bun sin laong ka ktin Hebrew ka ong lane ka ktin Hebrew ka kren kumta. Haka kitab Genesis kan nyau kal nong ka khot ka basan. Hang ne u blai wala penkala ya ka kerteng u Abraham sya ka kerteng Abraham. Hasngap ngan pule ya ka ktin jong ublai. Genesis kan nyau kal nong ka khot ka basan. Bat an khot kerteng shu u Abraham yame. Hanrei ka kerteng jong me kan long u Abraham. Naba la pelong yame ukpa ka jaj benriu babun belen. Abraham kamut ukpa ka jaj benriu balai kerkhu. Haka kitab Genesis kan nyau kal nong ka khot bakat kendai pat. Hang ni ngisem u Abraham ula pengkha ya u Ishak. Kini kia kren dagaktin Hebrew. Anda bau Ishak ula samla. Kapor ya u kala biang ban syong kurim no. Te kumta u Ishak ulai syong ka bat ka wai ka tai samla. Ka bagerteng Rebeka. Te kini kala ya long shitnga. Bat kala ya yok kun arngot ki kun shenrang. U Iso bat u Jacob. Ya katang yala ban Shem. Haka kitab Genesis. Arpu saw kalanong kat khot kabaneng kong hadu arpu pra. Haka kitab Genesis. Lai pu argal nong arpu prapat. Ya u Jacob u kun u Ishak. U blai ula penkela kerteng ya u naga kerteng Jacob sya ka kerteng Israel. Balai u blai ula penkela na u Jacob sya u Israel. Hasngap ngan puli ya ktin jong u blai ka ong kumno. U angel pat ula ong. An khot shu ya ka kerteng jong me u Jacob. Balai anam khot shu. Uda ong hanrei on khot ya me u Israel. Naba kum us im melayo bor bat u blai bat u briu. Kane kadai ka jing penkela kerteng ka jong u blai. Bat manta ngan khot ya u Jacob u Israel. Baru Israel ula pengkaya kat arngut ki kun shenrang. Kini kiakren dagaktin Hebrew. Amdan kaktin Israel. Kabamut amdan alfabet Israel. Hagane kapor ka jaj jiu kam pat me. Ki jaj Israel bat ki jaj Hebrew kiadan. Kemut kiladan. Hanrei ka jaj jiu kam pat dan. Nginape shishu haga kitab Genesis. Lai po sangal nong ka khot ka ba ar po lai hadu ar pon riu. U Jacob u balong u Israel ula pengkha ya khat arngut ki kun shenrang. Kilong kumne harum. U banangkong udai u Ruben. U baar udai u Simeon. U balai udai u Levi. U basau udai u Judah. U basan udai u Isakar. U bahnriu udai u Sabulon. U bahnyau udai u Joseph. U bapra udai u Benjamin. U bakhandai udai u Dan. U bashipau udai u Naphtali. U bakhadwei u Gad. Bat u bakhadar u Asher. Kine kidai ki khadar ngut ki kun jong u Israel. Ki balong khadar ki jaj Israel. Hangne ngaman ra daga jingkale. Ka jajiu kawan nang nupat. Hasngap ka jubab ka angkumno. Ka jajiu kawan nakapateng u Judah. U Judah udan sangut ki kun shenrang. U Judah udai uwei na ki khat arngut ki kun jong u Israel. U Judah udan sangut ki kun shenrang.
ngila ban shem haka kitab Genesis lai pu pra galanong kad khot ka banangkong hadu lai phau u khun banangkong jong u juda u de u ear bat u baar u onan u balai u de u shela u basaw u paras u basan u de u shera kini gide gi sangot ki khun shinrang jong u juda hanre yaka jajiu lami na uway na ki khun jong u juda bat donru ki baong yaka sabatan la thau na ka benta ki jiu ban yaka sabatan ka dei ka jong ki jiu dei ka jong ki kristan don ki ba prakhat kumtaru hanre kimtip yaka sabatan la thau hashwa ban mi ka jajiu phila ban ya phai ban nga haka kitab Genesis argalanong kadkhot kabalai hanging in shem ba u blai ula kerkhu ya ka bahnyau gasni bar ula pen kentang khu ya ka na ba haga ne gasni ula shong sni naga kam jong u baro ya ka ba u blai ula la penlong bat tao ya ka sngi ka bahnyau u blai ula kerkhu ka sngi ka bahnyau kalong kasabatan kasngi ka jong utrai kasngi ka bahnyau jong katayo kadai ka sabaton utrai kabamut kasngi sabatan kadai kasngi utrai kasngi sabatan kadai kasngi bahnyau kabala kerku da ublai ngila ban syam hak Exodus arpeu kalanong kadakot ka bapra hadu shipau kaktien ka jong ublai ka pensyai shushu hakane kadakot kaong kan mau ya kasi sabatan banaki khu yaka han riu sngi mentre ban men le ya kam jome baro hanre ka sngi ka bahnyau kalong ka sabatan haka Genesis argal nong khot ka balai kad ong ka sngi ka bahnyau kalong ka sngi balakar khu da oblai hang ne pat kanang pensyai shishu ka sngi ka bahnyau kalong ka sabatan ban mane ya oblai ya utrai jongi bat ngidei ban tip ro ya kasabatan la thau na ka banta ki bru baro ki ba shong haga ne ka parthai tang ya ka jajiu lane tang ya ka jaj greek lane kanono ka jaj banriu haka parthai ri ya kasabatan la thau habaro ne ya baro ki jaj banriu haka ne ka parthai tang ya ka jajiu ya ka tangila ban sham katkum ka gospel u Marcos arkalanong kadakot ka ba arpo nyaw ban arpo pra hasngap kitin jong blai ki ong kumno te u jisu la ong haki briu ka bam shampang ya ka sabatan uda ong la tau ya ka sabatan na ka banta u briu ya u briu na ka banta ka sabatan ba kumta te u khono briu ulang utrai ka sabatan la thau kerpang ya ka sabatan ban mane blai haga sin sabatan ladangi kwa ban long rengkat bar uji su ngidei ban long ki Israel bat ngidei ban long ki sembai jong u Abraham pai bat nga Galatia lai kalanong ka khot ka ba arpho khandai ka ong kumne te la da phi long ki jong Chris kum ta te phi long ki sembai u Abraham kinang yo patengkeng katba kum kajing kular bat ngidei ban siotu bangilong ki sembai u Abraham te kumta ngilong ki jong ukres pila siotu nadu manu ka jajiu kami hasngap kajing batai ka ba kambania lane ka ba kamshai ka jubab ka ongkum ne ka jajiu kami hadin u Abraham ka jajiu kami hadin u Israel u balong u Jacob ka jajiu kawan na kapateng jong u Juda na uway na kikun u Juda hanre ya kasabatan la thao nadu basdang kapatay hadu kakper Eden but u David ru la kana kapateng u Juda u David uday ujiu but haka jingwan longbri u Jisu syakna kapatayru uwan haka pateng jong u Juda u Jisu uwan naka jajiu u David uwan naka jajiu
kini ki kentin ki bawan naga ketien ka jong blai ngila ban tep ban mantang la so thu ka jajju ka sedang nadu ka pateng ujuda pat ya ka sabatan la thau shwa ka jajju ka sabatan kamdai ka jong kiju ka sabatan kadai ka jong ngi kibriu baro ban manadem nya blai ha ka sin sabatan om dei ban mane ya ka sin sabatan ai begini ki kentin kin long ki balakir khu